Uba komandar sang pliang bodai presiden jong kinong penmi film mentah si khalai tarik noi weng ula plai paidbah ya ka film kaba ai kyrteng ki Ummat bat ya kani ka film on sapni paidbah habiju cinema hall nadu ka khandai tarik hadu ka san tarik noi weng ya kani ka film ki Ummat la direct do ba es kharsen tiu kat ba nong bei tingkau de ba ti kharsen tiu bat ya kani ka film la ringdur hamai rang bat ha ka sinong benther bat ka khana jong kani ka film ka dei halo ka jingai sha jong ka wei ka khana ha ka jingi kendu e ki jing e ki babun Mentagas ni yang benar baya kene ka film on sapen i paidbah nadu ka khat khandai tarik hadu ka arab sentrik mentau benai ha biju senama dengan kerpat biang sa sini ki paidbah lakin subha bani lek pai publish kimar mentah kimar jong ini ki film ka produk jong ki film mentah kalalong kidon le ki film ngla ban ong la khamtam badi Bollywood ki bakum ne kumtai ten rai ka wei de ki jing e kalong ka bakong san ka dei ba kumbal ong ba kasentiu nyimdon ya kata ka jaka bangin penya yeu ki film ki jongi idon mentatang ka wei ka senama hol kata ka di ke biju senama te ha biju senama te ha yakni por lockdown don mapen i te khot hi biju alewan pen i ta mentatang sulalai lockdown te ki film ki la yeng lain ki bon ha ki film ta ki ban pen i ngi jing sya ba kasentiu ngam ngadon jing sodia bon pen i tang stayeu la kumno artayeu ka di bania dan ri mentatang sitayo to simudur pi lada ka film jong i ka ya ka hit kemur lakut no tang sitayo nomor balik next lawan film hindi nimdon ka wei ka jaga pen i ka balong dedicated naman ta kiniki film Khasi te kalong ka ba syongnia kalong ka ba long ka ba day biang bangin don laga jong ka sinama hall to kata ka di jing bom don ya ki sinama hall warlang ong baki produk ki jongi ki film ki jongi ki labes dai nimdon ka jaga pen i le no kata simudur mentah lada ngi penmi ya ka jan lada ngi penmi ya ka juti lada ngi penbi ya kino produk ya uslasha yu no da ngim don ke cika bandi kelakut no ta ti kumju ro ki film lada ngim don cika pen i ngin le ayu itu ka film te kabaar pada ka bakham kongsan kalong ni ngan ong ban biang sa sin ba ka jing lek pet ya ka film senam ya lek pet film hapo senama kam dei ka pop ka jing lek pet film hapo senama kam dei ka pop ka dei ka jing ai men sim ya ki samla don sap ka dei ka jing ai men sim ya ki samla don sap bat ka dei ka jing ai men sim bakin yo kam yo jam bakin yo kamai mudur mentau ba kharsentiu lada u penmi ika film jong u lada ka jing kamai jong u ka bun kemud layo bat siu kambun ya ki nong sim benta ri menta lada ka jat benriu ke jongi ki kran ben ya ka talent hai ka lawai kan poi to ong yu ban lewan sot kam sokar unom yo the talent should be appreciated how da ka bangin kersian bangin lepet ikini ke film hasna mahor